Khublei ïa phi baroh sa shisien pat, ka miet u suk kmen. Mynta ka miet ngan pynshai ïa phi. Halor, namar nga dang shu khie thiah te mynne nga la thait palat. Te nga mar shu ïa dep trei te nga thiah, nga ïoh thiah te nga khie kata. Te ynda nga khie te nga pynlong jingduwai. Te nga pule Baibl. Te kwah ban pynshai ïa phi ba ïa nga khlem kha na ka bynta ban pynsniew ïa kane ka jaitbynriew. Hynrei ïa nga la kha na ka bynta ka jingbha hi na ka bynta kane ka jaitbynriew. Tang ba wat la ngam tip hi ruh ïa lade ba nga leh ïa kaei lane nga kren ïa kaei ruh ngam sngewthuh ïa lade. Hynrei bun sien hi, hooid ki ong, nga ruh nga ong ïa lade u YouTuber. Hynrei ngam shym la tip hi ruh, ngam shym la sngewthuh hi ruh ïa kaei kaba nga kren bad ïa kaei kaba nga leh nga kam ruh. Kane kaei kaei baroh ka jinglah hi ka dei ka jong U Blei, namar balei ngam shym la sngewthuh hi ruh shano kan poi bad shano kan ïalam ngam tip. Hynrei nga khmih lynti beiñ na ka bynta ka jingbha hi jong ka jaitbynriew jong ngi. Ïa kaei kaba U Blei Trai Kynrad hi u pynïaid, tang U Blei hi u tip kham bha. Dei na kata ka daw ba kiei kiei baroh kin sa paw, namar nga la ïaid ïa kane ka lynti 25 snem. Hynrei haduh mynta nga nang long kumne. Nga nang long kumne. Te kiei kiei baroh na ka bynta ka jingbha hi jong ka jaitbynriew. Ta ka daw nga shah shitom ïa kiei kiei baroh ka jingjynjar kiba nga mad. Tang ma nga hi ba nga sngewthuh. Nga sngewthuh ïa lade ka jingim la jong. Te ym lah ruh mano mano ban tip, wat ki hynmen para jong nga kin ym lah ban tip. Wat nga ïa lade ruh ngam tip, wat ki khun ka tnga jong nga ruh kin ym tip re. Hynrei lada ki ïa pyrkhat ïa kaei ka jingleh ka jingkam jong nga, te ka mut ki sngewthuh. Te dei na kata ka daw ba ngan ym lah ruh ban ïeh ïa kane ka lynti kaba U Blei Trai Kynrad hi u ïalam ïa nga, u kyntien lynti ïa nga, namar U Trai jong ka jingim jong nga hi u dei U Blei. Te don kiba ïa sngewthuh bakla, ki don kiba pyrkhat bakla ïa kito ki jingkren ki jingkhana jong nga. Namar nga la dep ïohi, nga la dep mad naduh dang khynnah. Nga ïai long ïa kane ka jinglong hi ban kren, don ki briew kiba sngewsih ïa kane ka rukom kren, ïa kane ka rukom leh rukom kam jong nga. Hynrei wat la katta ruh ngam lah ruh ban ïeh ïa kane ka jingmlien lane kane ka rukom long jong nga naduh mynshuwa. Te don ki hynmen para ruh kiba la mong, don ruh ki paralok kiba la mong, don ruh kiba ha ïing ba sem kiba la mong. Hynrei ngam lah ruh ban leh ei, ngam lah ruh ban ïeh ïa kane pat. Ngam lah ban ïeh. Dei na kata ka daw ba kaei kaba nga pule ïa ka Baibl, nga khlem pule ban hok. Namar balei ba nga sngewthuh ïa lade, nga ïeit ïa ka Baibl, nga burom ïa ki aiñ jong ka. Bad nga burom hi ruh ïa kiei kiba nga pule ïa ka, namar nga ïoh ka jingstad ka jingshemphang na ka. Dei na kata ka daw ba nga ïai pyrkhat, nga ïai pyrkhat, nga ïai puson ïa kaei kaba la thoh ha ka Baibl. Dei na kata ka daw ba wat la ka jingshah kren beiñ ïa ki briew ba har rukom ba kim shym la pyrkhat, ki ong ba kum ma me pule Baibl. Hynrei ngan ïai pule hi. Wat la phi ong kumta ruh ngan ïai pule hi. Namar balei ba phim shym la sngewthuh kum ka jingim kum ki briew ha pyrthei. Kiwei kiwei ki jaitbynriew ki bym beiñ, ki bym bishar, ki bym kynnoh ïa kiwei, lane kiba lah ban ai mynsiem ïa kiwei, lane ki bym ju ïathew ïa ki jingleh jong kiwei. Kita ki jaitbynriew ki kiew stet bha. Hynrei ha kane ka jaitbynriew jong ngi pat ba ngi pyrkhat beit ïa lade ba ngin long Khristan, sngew ba kiwei kiwei pat ki jaitbynriew kim long Khristan shuh. Dei na kata ka daw ba ngi sa hiar arsut. Nalor jong kata, nalor ba ngi la long Khristan, hynrei kata ka jingleh lyndet jong ngi bad kata ka jingpynkheiñ jong ngi ïa ki aiñ jong u bahalor tam da kaba ai jait sha ka kynthei ruh ka nang pynïap shuh shuh ïa kata ka jingïatiplem jong ngi. Namar ngim shym la sngewthuh shuh kano kaba dei, kano kaba lait, bad ïa ka aiñ jong u bahalor tam kaba la batai shai ruh wat ha ka gospel ruh, ïa kata ruh ngim shym la kohnguh. Te dei na kata ka daw ba balei ngi sa long kumne, balei ngi sa long sahdum sah kumne, balei ba ngim shym la shai ka jingmut jingpyrkhat jong ngi haduh mynta, ka mut kaba ki briew ba nabar ki ïoh suk ban klun, ki ïoh suk ba kin leh mon ïa kane ka jaitbynriew. Hynrei wat la katta ruh ngi dang haram hi ïa U Blei. Wat la katta ruh ngim shym la sngewthuh hi ruh ba katno ka jingkhraw jong U Blei Trai Kynrad. Dei na kata ka daw ba mynta ka sngi ngan pule na ka kitab u Sirak. Namar ba ka jingpule mynta ka miet haba nga pynlong jingduwai, kane kaba nga pule ba nga pynshai ïa phi ka dei ynda nga la dep pynlong jingduwai ïa lade, ngan sa sam lem ïa phi ruh ban pynshai ïa phi lane ba khnang ba phi phin ïa pyrkhat, phin ïa puson hi ha lade, ha la ka jingsngewthuh jong phi. Namar ba kane hi kam dei ka jinglah jong nga, namar ba shisien ba shuwa ba ngan pule ïa ka Baibl nga pan hukum na U Blei Trai Kynrad ba un pyni ha nga ïa ka lynti ka jong u, katkum ka hukum ka jong u, khnang ba ngan ïaid ha ka lynti ka jong u. Dei na kata ka daw kam don jingmut re nga ba ngan sngap ïa kita ka jingkren jong phi ba phi kwah ban pynblad ïa nga ba ngan ïeh noh ïa ka Baibl, hynrei ngan ym lah re da lei lei ruh ban ïeh ka Baibl. Ngan ym lah re. Dei kata hi ka daw kaba nga pynsngewthuh ïa phi ba ïehnoh ka jingïalam bakla ïa ki para briew, ïa ki para jait para khong la jong, namar ba kane hi baroh khoit yn ym don mano mano ba lah ban pynbeit. Phi i ba ka pyrthei baroh kawei ka ïa kulmar haduh katne katne, hynrei ka jaitbynriew jong ngi pat de kaba dang shi troh ka nang alukhi shi nang alukhi. To sngapthuh, to sngapthuh bha. Kaei kaba ka jingkhriat mynta, kaei ka jinglong ka suiñ bneng mynta, kaei kaba nga la ong ïa phi ba ha ka 24 tarik jong u December, ha ka jaka kaba nga ïeng nyngkong ban pule Baibl hangne ha ïew, ha kata ka 24 tarik hi jong u December, u pom pyrthat ha katu ka jaka hi ba nga ïeng nga pule ka Baibl. Hynrei nga kylli pat ïa kita kiba ïadon nangta, kiba ïaid lynti nangta, ha por ba wan ka lili, nga ong phi tieng ïa u corona ne phi tieng ïa u pyrthat? Ym don ba jubab re, ki ïaid beit. Te dei na kata ka daw ba kiei kiei baroh ym dei ki jingkhraw jong ka bor jong U Blei. Nga u briew ngam lah ban tip lane ngam lah ban batai ïa ki kam jong u Kynrad. Dei na kata ka daw ba nga ïai long hi kumne, kumba nga ïai long. Te wat teng teng ki bun kiba dom. Ki dom. Namar ba ki ong ba kren ma me ne ym sngewthuh sngewthaw re, ym sngewthuh re ka khlieh nangno, ka kjat nangno, ka tdong nangno. Haba nga ruh ïa lade ngam sngewthuh te kumno ka ngan pynsngewthuh ïa phi? Haba nga ïa lade ruh ngam sngewthuh te haba nga dei tang u briew kumno ka ngan pynsngewthuh ïa phi? Te dei na kata ka daw ba nga ngeit beit ïa kiei kiei kiba nga ngeit ha lade hi, nga ngeit beit tang ha utei. Phin ym lah re ban pynsngewthuh ïa nga. Nga ngam tip hi ruh. Ngam tip hi ruh haduh mynta. Dei na kata ka daw ba ka jingkren jingkam jong nga teng teng nga la ju kylli hi ruh ïa ki khun. Hato i pa i kren ïa kaba dei? Nga kylli ïa la ka tnga. Hato nga kren ïa kaba dei kmie? Hynrei ka kmie ka ong kren ïa kaba dei. Ki khun ki ong kren ïa kaba dei. Nga shu ngeit noh namar balei ki dei kiba ïeit ba thoiñ jong nga. Te dei na kata ka daw ba nga shu antad ïa lade ka dei kaba dei hi trai. Hynrei haduh mynta ngam pat tip re ka dei kaba dei ne kaba lait ne ba nga leh nga kam. Dei na kata ka daw ba ka long kaei kaei kaba sngew lyngngoh ïa ka jingim shimet jong nga. Bad wat paralok uba don lang bad nga ruh ha ki por ba ngam lah shuh un buhrieh ïa kiei kiei na u, ha u. Te nga sa sdang ban phla ha u ban ïathuh ïa ka jingshisha baroh. Hynrei bun sien nga duwai buhrieh wat ha u paralok. Te haba ngam lah shuh ban buhrieh ïa kine kiei kiei baroh, te nga la ïathuh ïa u ïa ki jingshisha baroh. Ba dei na kata ka daw ba mynta ïa phi kiba ïeit ba thoiñ ki para jaitbynriew la jong, ngan ong ïa phi ka lynti kaba U Blei Trai Kynrad hi u da ïeit eh ïa kane ka jaitbynriew. Bad ka bor ka shong tang ha u. Ym dei re ha nga, ym dei re ha phi, ym dei ma nga kynnoh ba nga kren beiñ ïa la ka jaitbynriew la jong. Hynrei kane hi ka dei ka jinglyndet ka jong ngi hi ïa la U Blei Trai Kynrad, u nongthaw u nongbuh ïa ka longbriew manbriew kane ka sla pyrthei, uba la ai bha ai bynta ïa ngi ba ngin im ha kane ka sla pyrthei katkum ka hukum ka jong u. Phewse ngi pat ngi lyndet ïa u, ngi lyndet ïa la U Trai Nongthaw jong ka jingim jong ngi da kaba ngi bieit ïa ka tyngka pliah lane ka sbai rupa, ka sbai ksiar lane ki sbai jong kane ka pyrthei, bad ngi klet pat ïa ka bor ba maïan ka jong U Blei. Dei na kata ka daw ba U Blei Trai Kynrad u dom u bitar. Bad hangne hi borabor ngi ju ong ka ri ba tip briew tip Blei. Hynrei mynta kumno ka long? Kumno ka long? Lada phi baroh khoit ki paidbah kiba peit ïa kane ka YouTube channel jong, kumno phi ïohi mynta bad kumno ka long mynta ka pyrthei, ka mariang, ha, ka imlang, ka sahlang, ka synshar, ka khadar, ha, ka trei, ka ktah, kumno ka long. Pyrkhat hi ma phi, kumno ka rep ka riang, kumno, pyrkhat hi ma phi. Te dei na kata ka daw ba mynta ngan pule na ka kitab jong u Sirak ka lynnong kaba 23, ka dkhot ba 16 bad ka lynnong kaba 24. Haduh ka lynnong ba 24, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 34. Te mynta to ngin ïa sngap halor ka jingpule na kitab jong u Sirak na ka lynnong kaba 23, ka dkhot ba 16 bad kaba 24 ba nyngkong, ba 16, ka lynnong ba 23, ka dkhot ba 16 haduh ba 27, bad ka lynnong ba nyngkong, kaba 24, ka dkhot kaba nyngkong haduh 34. To ngin ïa sngap. Bad lada phi ïai peit ïa ka YouTube channel jong nga, lane phi don hi ruh kata ka jingpyrkhat, ka jingpuson ha la ka mynsiem la jong, U Blei Trai Kynrad hi u tip kham bha ïa kiei kiei baroh. Kam dei ka jingmut ba nga mut ban pynjot ïa ka jaitbynriew jong, hynrei ngam don kum kata. Hynrei nga kwah ban kyrsiew ïa ka jaitbynriew la jong da kaba ngin kynmaw ïa la ka tynrai kaba U Blei Trai Kynrad hi u la buh u la mang na ka bynta ki khun ka briew Hynñiewtrep. Ngin kylli sa shisien pat, wat ibeiñ ïa la ka tynrai la jong, hynrei to ïeit bad to kynmaw ïa la ka tynrai kaba phi wan. Wat lada bun sien hi nga ïa lade ngam kynmaw shuh, hynrei kiei kiei ki jingïathuhkhana pateng da i pa i mei, lane kiba ha ïing ha sem, ki tymmen ki kro jong ka shnong ka thaw baroh khoit, nga nang ïai kynmaw haduh mynta. Te wat lada nga nang khynnah ka rta, hynrei nga sngewthuh pat kaei ka lynti ba ngi ngi dei ban ïaid bad kaei ka lynti ba ngi ngi dei ban im. Te da ka jingpyntip lynti jong U Blei Trai Kynrad, te dei na kata ka daw ba nga kmen ha la marwei, nga ïaphuh samrkhie ha la marwei, bad kumba nga long mynta ruh nga long hi marwei. Ngam long ruh bad no bad no ruh, nga long hi marwei. Te don bun ki paralok parajor kiba ïeit ba thoiñ, ki sngewtynnat eh, hynrei ba kin jan sha nga ki tieng. Namar balei ba ki tieng? Namar ba ki ong shiteng khlieh te. Dei na kata ka daw ki pyrkhat ba nga dei shiteng khlieh, hynrei nga ruh ngam sngewthuh te ïa lade. Te to ngin ïa sngap ïa kane ka jingpule mynta ka sngi. Ki beh, ki beh. Ka jingawria. Ka kitab jong u Sirak, ka lynnong ba 23, ka dkhot ba 16. Ka jingawria. Ar jait ki briew ki pynroi kam bymman, u ba lai u pynwan ïa ka jingbitar. Ka mynsiem kaba khluit kum ka ding kaba meh, kan ym lip haduh ba yn da suit ïa ka. U briew uba ïaileh awria un ym ngiah haduh ban da thang duh ka ding ïa u. Ha u riew awria kano kano ka jingbam ka bang, bad yn ym ngiah haduh ba un da ïap. U briew uba pynkheiñ ïa la ki jingsmai ïa poi kha u ong, ei ba ïohi ïa nga. Ka dum baroh sawdong ki kynroh ruh ki kah. Kumta ym don ba ïohi ïa nga. Balei nga dei ban tieng? Balei nga dei ban tieng? Uba halor tam um rat da salia ïa ki pap jong nga. U tieng tang haba ïohi ki briew. Bad um sngewthuh ba ki khmat jong U Trai U Blei ki don. Bad um sngewthuh ba ki khmat jong U Trai U Blei ki long 10,000 shah kham phyrnai ban ïa ka sngi. Ki peit khliaw ïa baroh ki rukom leh ki briew, bad ki ïohi wat ïa ki jaka kiba rieh. Shuwa ba yn thaw ïa ka pyrthei baroh shi tyllup, u la tip ïa ka. Bad kumta ka long ynda la dep thaw ïa ka. Ïa kum une u briew yn sa pynshitom ha ki lynti shnong, bad haba um suba ei ei ruh ïa u yn sa kem. Kajuh kan long ïa ka kynthei kaba ïeh noh ïa la u tnga, bad kaba ai khun da u bym dei tnga. Nyngkong eh ka la leh pap, nyngkong ka la leh palat ïa ka aiñ jong u Bahalor Tam. Nangta ka la shet shukor ïa la u tnga, Bad nangta shuh ka la klim kum ka nuti bad ka la ïoh khun na u bym dei tnga. Ïa ka yn sa ïalam ha khmat ka jingïalang bad ka jingpynshitom kan sa hap halor ki khun jong ka. Ki khun jong ka kin ym shu thied bad ki tnat jong ka kin ym seisoh. Kan pynsah jingkynmaw kum ka jingtim bad ïa ka jingjah burom jong ka yn ym lah pyndam. Kiba dang im hadien jong ka kin sa ithuh bad ym don ei ei kaba kham bha ban ïa ka jingtieng burom ïa U Trai U Blei bad ba ym don ei ei kaba kham thiang ban ïa kaba shah shkor ïa ki hukum U Trai U Blei. Ka jingïaroh ïa ka jingstad. Na ka kitab jong u Sirak hi ka lynnong ba 24, ka dkhot kaba nyngkong haduh 34. Ka jingstad ka ïaroh ïa lade bad ka pyndonburom ïa lade hapdeng ki paid jong ka. Ha ka jingïalang jong u bahalor tam ka ang ïa la ka shyntur bad ha khmat u paid jong u kan pyndonburom. Nga la mih na ka shyntur jong u bahalor tam bad nga la tap ïa ka pyrthei kum u lyoh khyndew. Nga la shong ha ki jaka kiba kynjang bad ka khet jong nga ha u rishot lyoh. Marwei nga ïaid sawdong sawdong ka sahied bneng bad ki jingjylliew jong ka thwei. Ha ki dew jong ka duriaw, ha kylleng ka khyndew, ha man la ki jaitbynriew bad man ki ri nga la synshar. Hapdeng kine baroh nga la wad ka jaka shongthait. Nga la wad ban shem haei ngan shong ngan sah. Kumta u nongthaw jong kiei kiei baroh u la ai ïa nga ka hukum. Uta hi uba la thaw ïa nga u la kdew ha nga kawei ka jaka ba ngan sih ïa ka ïing jaiñ. Te u la ong, sih ïa ka, sih, te u la ong, sih ïa la ka ïing jaiñ ha u Jakob. To u Israel un sa long ka jingïoh pateng jong phi. Naduh bymjukut ha kaba sdang u la thaw ïa nga bad junom bhor ngan ïai don. Ka tabernacle bakhuid, ka tabernacle bakhuid nga la shakri ha khmat jong u bad kumta la pynskhem ïa nga ha Sion. Ha ka nongbah ba ïeit u la ai ïa ka jaka shongthait bad ka Jerusalem ka la long ka hima jong nga. Kumta nga la neh den ha u paid ba la jied kyrpang ha ka bynta jong U Trai U Blei uba long ka nongpateng jong ki. Nga la jrong jwaiñ kum u dieng kedar ha Lebanon bad kum u dieng sipres ha kliar u lum Hermon. Nga la jrong jwaiñ kum u dieng tlai ha En-Gedi bad kum u dieng tiewkulap ha Jerikho, kum u dieng olib ha ka lyngkha bad kum u dieng lieng nga la ïeng rynsung. Kum ka siasia bad ka akasia nga la pynsieng jingiwbih. Kum ka mir ba kynsai nga la saphriang jingiwbih. Kum ka kalbanum ka onika bad ki musla iwbih, bad kum ka jingsieng ka dhup iwbih ha ka jaka bakhuid. Kum u dieng terebinth nga la piar ki tnat, bad ki tnat jong nga ki i don burom bad ki i shongkun. Kum u dieng sohwaiñ kiba shylluit, kum u dieng sohwaiñ kiba shylluit jong nga ki i tnat, bad ki syntiew ki pynsei u soh jong ka burom bad ka spah. To wan sha nga, phi kiba kwah ïa nga, bad to bam haduh ban da kdang da ki soh jong nga. Ka jingkynmaw ïa nga ka kham thiang ban ïa ka ngap, ban ïoh pateng ïa nga ka kham thiang ban ïa ka riewngap. Kito kiba bam ïa nga kin dang kwah shuh, kito kiba dih ïa nga kin dang sliang shuh. Kat uba kohnguh ïa nga un ym ngiah, kat uba kohnguh ïa nga un ym shah pynlehraiñ. Kito kiba trei da ka jingïarap jong nga kin ym leh pap. Kane baroh keiñ ka dei ka kitab jong ka jutang U Blei Bahalor Tam, ka aiñ kaba u Moses u la hukum ïa ngi, kum ka nongpateng na ka bynta ki kynhun kur jong u Jakob. Ka pyndap ïa ki briew da ka jingstad kum ka wah Pishon, bad kum ka Tigris ha ka aïom soh. Ka pyndap ïa ki da ka jingshemphang kum ka wah Euphrates, bad kum ka Jordan ha ka aïom ot. To pynphyrnai ïa ka jinghikai kum ka wah Nil, kum ka Gihon ha ka aïom kheit sohwaiñ. U briew uba nyngkong um shym la ïoh bat bha ïa ka, uba kham hadien ruh um shym pei jingmut bha ïa ka. Naba ki jingpyrkhat jong ka ki kham ïar ban ïa ka duriaw, bad ki jingmut jong ka ki kham jylliew ban ïa ka thwei. Nga la mih kum ka nala na ka wah, bad kum ka nur um shapoh kper. Nga la ong, ngan ai um ïa la ka bri soh, bad ngan pynsngem ïa ki pali syntiew. Hynrei ha khmih, ka nala jong nga ka la kylla ka wah, bad ka wah jong nga ka la kylla ka duriaw. Mynta ngan sa pynphyrnai biang ïa ki jinghikai jong nga kum ka step phyrngap, bad ngan sa phah jngai ïa ka jingshai jong nga. Ngan sa theh pashait ïa ka jinghikai kum ka jingïathuhlypa, kum ka nongpateng ïa ki juk ki ban sa wan. To peit thuh ba ngam shym la trei shitom na ka bynta ïa lade shimet, hynrei na ka bynta baroh kito kiba wad jinghikai ban stad. Kane ka ktien U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei. Ïaroh ïa U Blei junom la junom. Amen. Te dei na kata ka daw ba kaei kaba phi ïohsngew na ka kitab jong u Sirak, sa pyrkhat hi ma phi, sa pynshong nongrim hi ma phi. Kam long ïa ngi ki briew ba ngi ngin batai kiei kiei baroh. Namar ka jingngeit ka dei hi ka jingngeit. Ka jingmane Blei shimet ha ka jinglaitluid jong ka jingim shimet jong u briew. Ka dei hi ka jingim shimet ka jong u briew bad ka jingïadei jong u briew bad U Blei. Dei na kata ka daw kam don mano mano ba lah ban long trai long kynrad halor ka jingim jong ngi ki briew uwei pa uwei. Ngi don ha la ka jong ka jinglaitluid bad ha la ka jong ka jingngeit, bad ka jingngeit jong ngi ka long ha ka jingngeit jong ka dohnud jong ngi hi, jong ka jingngeit ha kaba ka mynsiem jong ngi hi ka ngeit. Te dei na kata ka daw nga burom ïa ki jingngeit jong kiwei kiwei baroh. Nga burom ïa kiba long Hindu, nga burom ïa kiba long Muslim, nga burom ïa kiba long Khristan, nga burom ïa kiba long Katholik, nga burom ïa kiba long Presbyterian, nga burom ïa kiba long Church of God, nga burom ïa ki Fellowship, nga burom ïa ki Seventh Day, nga burom ïa ki kiwei kiwei ki jait niam kiba nga ngam lah ban jer shibun tylli ki balang Khristan. Hynrei ngan ong ïa phi tang kawei kaba ngi la shah ïalam bakla ha ki kynhun ba nabar ban pharia ïa ka jaitbynriew jong ngi. Dei na kata ka daw balei nga ong ïa phi ba ngan phai sha ka niam tynrai la jong. Te nga tip bad nga ngeit skhem ba U Blei u shong ha kane ka jaka namar ba u la ai bha ai bynta ïa ki longshuwa manshuwa jong ngi. Bad kiei kiei baroh kin sa nang shai shuh shuh nangne shakhmat, ngan sa pynshai ïa kiei kiei kiba U Blei Trai Kynrad hi u ong ïa nga ban leh, ngan sa nang leh shuh shuh. Te ïa kine ki rukom leh ki rukom kam jong nga kam dei ka jinglah jong nga. Nga long thik kum u bieit shisha. Ïa lade nga long kum u bieit, nga long thik kum u buaid shisha. Namar ba ngam shym la sngewthuh ïa lade ruh haduh kat kine ki sngi. Hynrei nga ïa ap khmih lynti beit ïa kaei kaba U Blei Trai Kynrad un leh, lane un pyni, lane un pyntin lynti, lane un da, un ri, un sumar surkher ïa kane ka jaitbynriew jong ngi kaba u da ïeit. Namar ba ngim shym la kohnguh haduh mynta ruh, ngim shym la ngeit ruh haduh mynta, ngi wan la ei ruh. Te dei na kata ka daw ba ngi buh ïa lade hi ha ka jingeh, baroh hi ka dei ka jingleh lade jong ka jaitbynriew jong ngi. Nga ngeit ïa kata namar ba ki la lyndet noh ïa la U Trai Nongbuh Nongthaw. Te dei na kata ka daw ba U Blei hi u tip kham bha ïa kiei kiei baroh. Nga dei tang u briew hangne. Nga sngap ïa kaei kaba U Blei Trai Kynrad hi u hikai u pyntin lynti ïa nga, tang kata hi nga kloi ban kohnguh. na ka bynta jong u, nga kloi ruh ban ïap na ka bynta jong u. Te ngam tip ïa ka jingthmu jong ki briew, hynrei ngam tip ruh ïa ka jingthmu jong U Blei. Te ïa lade nga im hangne na ka bynta ban sam lem ïa ki jingtip kiba nga ïoh sngewbha na U Blei Trai Kynrad na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi. Te nga long ba la khreh ruh na ka bynta ka jingïap kaba ngan sa mad lane ka jingim ba pura ba nga ngan sa ïoh na U Blei Trai Kynrad. Tang kata hi. Khublei shibun ïa phi baroh.